Ai ni kapor sa isin nga ai ngo yau try bo pri ni kalad i ka panganyo bang kren chapi ni tien ka jong oblay. But nga ai kabri it pi baro ka kerteng ka jong Jesus Christ mga i pastor jit nang ina ka balang Christ Center Reform Church nang ina po sorang. Mga so kamen mo play kini kabuy nga bang kren chapi mga katien ka jong play pag ngit ba kanyi ka issue ka bang kren chapi ha ka kapor kan long ka jigar ku kan peso tho yepi bangit ro bagen don ki jeng sakri ki ban sange ban le ye gini ka bam don ka bamede ka kum ka tin ka jong blai bangan kren ni ha gani ka por na ka tin ka jong blai ha ka bade bat ka jingli ha ka bade ka jingli hato dan ki bakli ngan ki perlong link ba ki youtube ba link ba ki we ki jing shem ke jong ha bagi ki perlo ke jong ha ki bakli ka jingli pastor to ka long mo ka bade ka kum ka tin ka jong blai ban bana na ka pulpit ye kerteng jogito gibriu ki ba ai pisa sa ka balang abang yes ngo ni ka jingkeli nga kendit na marbadan ngam ju kham dayo ban ngam ju kham dayo ngo ka bakum ni ka jingkeli ngam ju kham dan bakli nga ka bakum ni ka jingkeli barbadan bakli ni ka jingkeli ngala kendit tren bang la perkhat kalong ka badang kamban ai ka jing jubab na ka tin ka jong beto kalong ka badai ban ai kalong badai ban penbena ma benga na ka pulpit ministry ya ka kerteng jong kita gibriyo ka ba ai ya ka pisa sa ka balang kumno ka bible ka krena ka badai ban ka benta imat don ki balang ngalai sngau ka tu ka ngot ki balang ka tu dali ki balang ki balik kom ni ngam tip hakan ko kom ki le ka ni ba ngai sngau badang ki balang ki ba penbena na pulpit ba usoan so uai kata hajar sekabalang kasugan so ka ai kata hajar sekabalang lani sanspa lani shihajar arajar bakom tata kita benar nang tena pulpit ya kita ki kerteng ki ba ai kambun ki yo shakmat ki ba kam ai kamduna shadien po manipur hanagalan ngai osngau teng ki ba kom gani ka jingle na ki porlok ke jonga ngam tip opo megale yole sedan ki balang ki bakum kita ki bele ka bakum keni ki bapen bana ye kerteng na ka pulpit ye ki ki ba ai pisa so ki ba khamai kambon na khamat ki ba ai kendian shedien bat ki ba khamai le ti kim dan bentai ka bakum kata ka jing perta pai ba nang te na ka pulpit jong ka balang ti nganye thu ipi ye ka dang ba chua bang ong ye ka dang ka ban ong ye pi ba kan ni ka kom le kam don kalong ka ba light na ka ting ka jong blay but kalong ka ba sniwa do kata banga ong ifi ko monong chroy de ban sange ya ka ba kum ka de ka jingle nan batai bi nai ki daw bale ngi hapan sange nai bi ka daw bale ngi hap ya ka ba ngan sange ka beneng kong ka daw bale ngi hapan sange ka ba kum ka ni ka jingle hapo ki balang ki jungi kalong namar ka jing ai giving ka de ka jingle jong ka jing money yaw blay. It's an act of worship. Kadika jingle jong kajing mani shaublay omday banyo ya kajing thapti now real. Not for human appreciation or applause, but thapti. Ande banyo jing yaro na kalyang jong ublu kaday act of worship ken shaublay. Ba ubjisu haka gospel jong Matthias kalnong gaban real. Kada khot ka bening kong ka basa u maham bhai ka ba kum ka ni ka jingle wong kum no ba ba thu yang ni ka jing thmu jong ka jingai wong kum ni ha kada khot ka bening kong to sumar ban omle ye ka bha jong phi khmat ki brio khnang bakin om khmi ye phi lemda kom ta phimdon nong ha ukpa jong phi u ba beneng namagata ba mele ka jing ais nei wat put karon sing ha shiwa jong me kumbale kinong asap ha ki sinagog bala ki lintish nong bakin yo borom na gibriu shisha nga ong nga pi kila yo ila kanong hakapor jong covid kendiat ngan move na ni ka topic por jong covid don ni gibalang gibali ai so bha si gibriu gi badok anna de ai so bha si gibriu gi badok hakapor covid ki badong kami ka ba kishon selfie chendur ba ki post ki status nong ba ngila ai so bha kata kay gani ka magile haka kerteng u crispy ai ana ai haka kerteng u try banlay snay gibriu sa shondur sa pelaja post status no ngila le gani
Pi kwa jingero nano, pi kwa jingero na ublay ne, pi kwa jingero na ubrio. Kapag ko ang abamalis ne, wat put karon sing haswa juk me kombale kin asap akis nagok bagil tisnong bagin yo burom na gibriu sisa nga ong api kila yo ya kanong re ba me dang haba me da le kajing ais ne lakalong sekiwe pat lalong po gabalang or ay ketika diang jong me kan tip ayu bagale ka ketika mon jong me bagata kajing ais ne jong me kan yo long ha ka bari pa jong me ubayo iya ka bari un ai nong hami ha ka pao kan mau ba ka bari pau na inong yang iha ka bapaw. Kadang ka prinsipal la ka bade ka benta. Kay ka prinsipal ha ka bade ka jingli kalong ba. Ban pen bana pa ba na ka pulpit. Ha ka de ka jing ai kan shift ya ka focus na ublay sa kinong ai. Kan shift ya ka focus. Kan ring ya gibriu. Sa bar na ublay sa kinong ay. Lakalong ka jing ay isne yikiway pat. Lakalong ka jing ay ban kersan yagakam jong ka jing shakuri. So announcing giving from the pulpit can shift the focus from God. Kan tuno, kan shift no, kan riya no, ay ka focus na ublay sa kita giba ay kita jing ay. Is nay. But kadai ka mapenja burong. Kadai ka long dishonoring. Namar ka jing temu jong ka jing ai habang ipuli na ka probab lai kan dai kalong ban burom ken yaw ta. To burom yo try na ka spa ka jame ka banganak sida ban kren na ka badai bagatu ka jingli long ne man ai jing ai ngu na kata ka bangayo na kata ka jing kwai do ka competition. Ngala kren ka tu sngap ba bat share ye kiwe. Bangin burom iyaw ra. Tu kum ta ka jing ai kadai ka act of worship shaublay ban yo ya kata ka jing yaro ane ka jing tap di na gibe. So kata kadai ka ma bring kong bangim day ban pedip ban benapaj ba ay kata ka kerteng nakapulpit ban ba utaw ay kata ka ay kata. Ngidi ban sange mardor ya kani ay ka beri se. Pagkabalang ka ban sungtu ba bagibri ko ay ka beri. Nakadai ka background ka balik ubli tip ya kata nakabakum kanu ka doro ki ay kata utrayan pendap un jubab tani un ainong ya kata ka bakili ka bari ay kanang wapaw haba pila ainong na mapina ka pulpit ka ay pa kanong ni up na ubli fiyo kay na ubriu ula pat asilak sa kabalang ka bakini ka ay ay kisong kisus ngap jak yaw nis ngau biet pina ja sangro ngimla magkarsya ni ka kam ka jang ubli. Sadly ibagkum gini gibalang gidang nyapan pensange ya kabagkum gini ka pulpit manusia kani nabadan bakali makadan kabagkum kata ka jingle hapo kita gibalang de pensange namar ka bible ka kang persya ya kani kabar baling nyapan pensange ya kabagkum gini ka jingle kala banyalam sya ka jing sarong ya utu ubaai kala banyalam ong biang sya ka jing sarong ya utu ubri ubaai bat kan long mau juntut ya giwei. Pi kani ka jingwa bangin yo ka public recognition na kibriu. Ka jingero na kibriu kalaban lam ye ka bun sa ka jing penshoy. Bagata ka jing penshoy ka long panuman long yaw ta ubriu ba ai ba undas ngaw sarong. Kakam ki apostle ng basan nga ka benengkong no kadway u ananias baga safira baki baro ki bagi ai sa ki apostle ye ka jing ai na kakam ka jong blay kiru kita kwa ya ka public recognition sa ka balang ka benengkong. Ang raing ka ay kabajay ka jing im ka jong ki. Kilakwa ya kata ka honor. Hagam ka jing ay ka jong ki khmat jong kabalang. Ya kata ka public recognition. Hadu ba kilaya kwa ban ay kamdan ka jing pen ki inaw try ni ka jing tumu baman ka jong ki kilaya pusan barosi tengah. Bakum ta kilale ya ka bamde ya khmat jong ublay. Kila de ke jaka kila bu no kendiat chela de kani ke jing syukur bala ba kile ben ai kata ke jing ai syaki kijat jing poso yong ngila ai lo bro kwa ka public appreciation ka public recognition de Petrus batip de ka do no bedap de men sim batip bosong thu ke ni ke jing thmu ke jong ki om palai mes syukur yaw men sim ko jong oblai baro shi tengah kila sya
Kiha pa kata ka judgment ka jong blay ba kila klak no na kani ka perthai. Public recognition kala ban tem yaki brio yo tau ba ai ne ka ba ai ba kin sngaw sarong. Bada ba ki kwai ka public recognition ki lu kila ba le da ka no ka go lenti. Wat da ka lenti ka ban syukur yo blay na ba ki kwa ya ka jinga ro jong. Be careful ngong ibi. Be careful ya ka ba kum kani ka jing le. Namar kala ban wan ra ya ka jing ma ya ki ba syong ha ki jing seng ki jong i. Nang ta syu kalaban create, kalaban khao, ya ka ta ka comparison ka jingya nujo. Hapadang ki para bange. Kan create, ya ka jingya bisni. Ka jing singaw wit, long mau jentut, kan create, ya ka unhealthy competition. Ka jingya compete ka bam kaya, hapadang jong ki para bange ya po jong ka balang. Utai ai silak ngangan ai arla. Utai arla ngangan ai laila. Can create problem, can create a comparison. Ngawang bidon ki jing sagri ki bagi brio ki nur laje sang shoot namar ka bakum ki ki jing la. Khamtam na puli na potom no. Pastor jidu ai san po aja. I pastor Andrew for example, I ai san spa tengka. Pimsos na you Pastor Andrew. Ikong deng ai si pau haja. Ikong te ai si spateng ka haba pertana papit msole Andre ka bagom kata. Kan create ya ka comparison na po kabalang kan wan ra ya sibun ki jing sngow bit ki jing sngow po jing sngow wit kan pelong jing thot ruwa di kibriu bakin nang wan chu wa ka jing iseng nama ka jing so bit ka jong. Kan ra ka jealousy, kawan ra ka envy, kawan ra ka unhealthy competition na po juga balang kan wan ra ki jing long pam de po ka jing syakri. Bagani gede ka baga balang ka baga Bible kala maham bun sin ngan puli gani nakakting ka jong blay ngap ha ka Bible ka maham ba ya ka bakum gani ngan puli. Nagagalat ya kalnong ka ba san ga dekat ka ba at riu ngan puli ka Bible ka ongkom ni wat ai ti bangin long di ba sarong thala da ka ba penskun paralok da ka ba bishni paralok kalamaham lupa ka Bible one hage bede bigi kan wan rai ka ba kum kini bagum da ka ba ka ongkom wat ai ti bangin long di ba sarong thala daga ba penskun perlok daga ba bisni perlok kibang aja sakit pa pan sorong ngai ngatit dia kata hendai dei kinong sarai ki bersodo ke pelong bawan ra ka bakom gini ba kret ke bakom gini ngalai ka bakom kata ngalayo i dalam kejang hikmat hadu katno kawan ra ka jing keren na pedang ki para hadu katno kawan ra ka jing sngopo pedang ki para bangai ka unhealthy competition ngai i ka ba syarkai hadu kata film husiar nong fi kanwan ra ye ke jingpang ke bakrau ha ke jing syakri ki jongi te kom tangi di ban pensange ye ka bakum gani ke jingle na ki pulpit ministry ki ladang ki balang ke bakum kita peni ki khot Bible ong ki kamlong ka bade kenang ba kanam create problem hapo ke church nang ta ka balai bangi de ban pensange ka bakum gani ke jing penapat ba na pulpit ye gitu ki brego ba ai pisah sa kepala namar ba ublay ukenkor upet ye gadok nut umday katno pi ai how much you give to the church upet ye gadok nut ka Bible ka kren naga gospel o Marcos long ka bakarar ngan puli ka diga benta naga tin ka jong ublay ka dekot ka ba southway hado south pusa ngan puli ka diga benta naga tin ka jong ublay tiu jisu ba ula shong ha mar persya ka jinkin show ula kmi kumno ba upat ba uno sebai saya kata ke jikin show but bun ki barus pa kila no sikat day haba lawan ti ke way ke rekontai ke beduk kalau no ardamli ki balong lajan shi pesa haba ula khot au ki senran jogu ula ong haki sisa nga ong api bagani ke rekontai ke beduk kalau no kambun ni kita baro ki bla no saya kata ke jikin show naba kita baro kila no na ka basatam yeki rekini naga jingkerdu jongka kani naga jingkerdu jongka kala no baro kat bakadon wat ya kajing im
jongka par. Hang ni Jisu. Kadang nak kawai pakai jingmut haka kepada bau penrem ni ke jinglong jong Farisi. Kadang kan ni kata hang ni. Ni ka kawan kren ye ka principle nang ni. Ka principle ka bangi yo nang ni. Wala ngam kren ka badai baga jing temu jo kan ni ki khot Bible ban penrem ni ke Farisi ka jinglong ka jong ki. Leng ba ka ni ka jingle jing ro kan. Kadang kan ni ka pentan kan ni ka principle. Ba u blay u value u yet lan ni u pet ye ka donot om hadok kat no pila ban Bahkan ni Gabriel ke bapa kau mau Jisu ulai roh ya kau ong bahkan ni Gabriel kalau ai nak dono. Kibai ke ai nak basatam hendai kan ni nak jingkerdu jongka kalau no barok kat bakadon wat ya kan jingim jongka padon stang Adam li. Kamdon Yesus lah di wat nang bantit bamro. Daya kataru kalau ai. Ia kata rola. Barang ni, Jisu penrem, yagi Farisi, ki bamdon ye ka jingus ngaulem, na ka benta ki riu kentai, na ka benta ki bajenjar, ki bakerdu, ki basmuhun wala na ka ailot baru na kaya ro biang baik. Jisu ye ro ye ka diga ka ju ko por. U condemn dia ke jinglong jing Farisi. Hendrai ngak apa ni kai ka principle hang ni. Ka principle hang ni kalong ba. Value ka hard ke jung. Mdai kat no ngila kadu kat no ngila ban ai kata ka kam ka jong blai. Para bangai bagi jong ala fidai ki bru ki ba janjar ki ba kod. U blai utip ye ka jeng kam ka jong phi. Wala phim la ban ai lot ka kam ka jong blai. La phim la ban ashibun je kam ka jong blai. Iba kendiat wa phi ai da ka donut baro banong kani ka de ka bang kwa ban ai kam ka jong blai. Ya ka bakum kata na do ka donut ka jong phi u blai u value ya kata. Nga ko munong sarai ngam jong hey para mangai. Ngam ban khia blai ka jing ai. Ha fi su wa phim la ban ai ha ka de ka tayo phila ban kersan pat la chem tayo. Wan ai hadu ba phim don bam shu. Ada ngawang kumta ka mga labakla na kalinga jong ngam concern ni ka jing ko jong ila ngawang kumta ka mga labakla sa kadede. Ngawang la fila ban ai ala fimla sang Yeshua. Ala fisungo dah ka do ban ai wala pa kata ka jingker do ai kata kalong kay kenuk sa babahan ang lagi bagay. Na makayet khu shai ba ka donot ka jong kam day akaspa jong berday ka donot ka jong kadai hau blay ba ka kam ka jong blay. Te para bagay blay value ya ka donot om ya ka amount. Cukup taban pen bena ya ka amon. Ba uni uai kata lak, uni uai kata hajar, kabu ka jingma, haga ba kan elevate kan kentiu, ya ka jing ai ka ba kraw over ya ka jing ai ka baret. Kan elevate. Ya ka large gift over the small gift. Bau diulah pan akambun. Dan ki balang le tipi iki baduk lekim ken kor pidapang ubarus pa baro elet pek hospital upang ju bangai nagaju ga balang ubaduk ubajanjar judan balik pek judan baliwat judan bakran je pang jong ta ubriu dan ka problem orang if you don't perlu ko jonga ubadas ngausi hadu kata bukan ini gentien uang ngai ile ke jeng kemana badan gi basitom na ga balang gi barus pa gi badan na teter baro ebe mau udah dikan jaga balang apa pang mau udah iba pelin nanong kandong dan mano balik jengok yo ngadang kan mau sa kata ka story ke bau keren bangong try ngidong kamban ban song thu ye ki badai ka jama lang kam tangin sa create issue apo jong ka jing shakri ka jing so ladangin announce kana fika bu rest but elevate ye kay one biak sesian ye ka large gift over the small gift kat ba ublay bagi kmat ka jing ubat kidai sa ka jing ai ka bakanyano dalaga donod paro kasak sacrificial giving kakam kraw ban ya kata kahaja kaspa kapila banai na kabasatam ti komta nga ko man pen mau biang yepi kiar na kabakom gani nginam long lo kumolong ki Farisi pengen peli do ka balai kupra do ka basopo ongkum ni ulong haki jengkai jemuto kiar na kita ginong tho ki bakwa ban ya ka ya ki jengkop bajenstor ba ya ki
bat ye ki jingu akiyo bat ha ke jingsong ba korta ma ki sinagog bat ye ki jaka ki ba khamdan borom ha ke jing khawai ki ba bamdu ye ke yeng ke rukan thai bat ki ba duai jalan ru khnang ban talap kini yo diang ka jing peram ka ba kham prau ki ba bamdu ye ke yeng ki rukan thai ba khok ba sau ku a haba kalawan te ka wei ka rukan thai ka bedok kala no ar damli ka balong ka jan ka ki balong lajan shi pesa haba kala khot ha ui ki sanran jaku habula khot ha ui ki sanran jaku la ong ki shang ong pi bakani ka rukan dai ka badok kala no khambun ni kita barok bal no sakata ga chicken show na ba kita barok kala no na ka basan satam yikin re gani na ka chicken do jong ka kala no barok kat bakadan wat ya ka jingim jong ka par uji sum dai ba u appreciate ka jingle jong ki farisi kini ki farisi kim don jing carry Paliban ai bet ada ya perlu paliban ai bet. Kibam kere kere kuntai. Kani Gabriel nama kau iba kabagum kita ke sistem. Wat dan tang arab island bet. Kisu i ke jing ai ka jongka. Wa appreciate ke jing ai. Ya ro ke jing ai. Hai juga por condemn ke jing le ke jing faris. Uyo i ke jing bergole. Upet. Uyo i ke jing bergole. Wa appreciate ke jing le ka jongka. Andre condemn ke jing long jogi ni. Kinong tho ba ki farisis. Ki bam dan ye kai. Ki bam dan ye ke jing khuslai ke ki ba bam du ye ke yeng jogi re ben thai. Nga ko posong am kwa ban long. Tani nga appreciate ki bangai. Ala fidon la doble ker khu ye pi. Dona ka don ka jo fi. Pis ngau ba ka de ban ai ye fi jo ba ka balang ai. Da ka don ka jong fi ka ba fi la perkhat la duai. Ha ka don ka jong fi ban ai jo ka ban ba ai ye kata kalau ka jing ker khu. Ala fidon kendian ro la fi song kwa ban ai da ka do nut ka ba kenya no nam ka kam utra ai. Kani ka batai ba ka jing im ka jong fi kam dei ta ka spa ka dei ka kam ka jong blem ka borom ka jong try. Nganam syem ka ta ka pisa ban ong ban ra ka pa ban ong u ai shi po hajar uni u ai tang ar damli. Vele balu ya ka don hot dei ya ka amau. Bat bhai kini para bat bhai kini ka para bagai. Nang ba haga jaga filong ka jingger khu ye ki bangai filong pen ban ka jing ye ki. Pion ra ya ka comparison ye ki. Kaman ra ka jing pet po ba ki ban wan ra ki jing pang ba ka jam siam po jong ka jing po so ban kia sange noi gini ma kamlong ka kum ka tien ka jong le ka basau hoi ka balang ha ka badai ba ka jing ai ka di bandon ka transparency mo transparency habang transparency kamut pat bangin song thu bakla ya ka ha ka bangin shu kentiu ya gano ka kerteng jong unu brio na pulpit banchu pareding gi om yo nu brio uba ai ka bon chaka kam ka jong kede benang ka transparency ho nyi ka balang ino ka transparency andang ila yo iga ka pisa ni ki banget sisin lai benang gi ji lum para nong charai ngi ji khen ka long kata henengem julai banra sepo ka balang panong uai kata ngi batai ka don kata ngila pedong kam kata kasak sakata ka balang son kata ngile kata apa ka balang henengem ju wanra panong ba ini kong ha uni ubna ila ai kambun bani ki wei apa ka balang ngim jule kata so kade bandon ka transparency po ka balang tang ba kamut pat ban ong bangin ngin kentiu yu nu individual uba ai kambun sa ka kam ka jong ble wa hai ka beri wa di ka dono baro ble tip ye ka jong ai ka jong ai ka batam jo tawan ai ka basatam ai ka babatam ai ka beri ble i ka beri ai pi ha ka baba shua ba pin ai nga jui ka e bangai pide banda duai on try akan dikasih kat nongan ai sa kam ka jong ble abi vila duai vila ko jeng mo ko do no dali ai si teng karo kam ni lete la de ai si lak ro ka jui utrai u i ka ta vila temu la ka jong ka do ba kalong ka jeng ku na ka banta ka syukri kalong ka jeng ku na ka banta jong pi baga basang ka bakadu balay ngini men pensenge ka bagam ka jeng le kalong namar ba kani ka distort ya ka witness jong ka gospel ka distort ya ka witness jong ka gospel kani ka jingero na ka pulpit ministry ka jingjer kerteng na ka pulpit ministry yagi ba ai khambon bagi ba ai khamduna kerteng ka jongi ka long shari ki ba kam ai lete ba pli ki ha ba judiam shopo apo kayeng mane
Kani ka distort ya ka witness jong ka gospel. Bakala ban pa ya ka wrong message. Kala ban pa ya ka kubor ka babakala. Bagata ka kubor babakala ka long ba. Kaburom haga balang kadon ka jingede bajan but ka jing ai ya ka bisa. Kata kala ban pa ya ka wrong message. Honor in the church is tied to money. Kadon ka jingede but ka bisa. Lebih ko aburom kan sen ya ka wrong message. Ray Ang yupi haka hima ukres ubadok ne ubaruspa ki yeng ki ba markat haka med ukres bad baro kade na kabenta kaburom kajang ublay pilan puli kata Jacob di wedo nyo ngimdei ban create ya kano ka division ka partiality hapdeng ki para banget apo jong ka balang haka hima ukres poro rich stands equal ngilong kaju pada ba ile ka magkupi nagi pulpit ministry kalaban send ye ka wrong message kalaban distort ye ka gospel ba ka witness ng gospel ki bahaw Chris ubaruspa na badok kilong kundi kalaban send ye ka wrong message banong ba ye ka honor po ka balang kadon ka jingede pat ka jingla ban ay sa kam ka samble em para bangi kam long kum talag danaw Chris kilong equal habde ka jingay ka song hapdeng jong pi bat kata kajing duai kajong pi kabari hau play ai da kadon ka bakamen ai da kadon ka ba da kata ka ai da ka baknya sa kam kajong play kata kan long kam kan long kajing ger khu ban ni katu kajing ai ka bapik kwa aburom bat kom ta ter aden ka daw ki bangai kem kwa aburom henrei la dal ka long kom ni ka system en ka sa create ka bakum ka ni ki issue hapo jong ki balang ki jong i te kom ta ka baning kong ben pensange no ya kini karo kom le apo ka balang namar kajing kadai ka act of worship kadai ka jinglia juga jing mani shu play ya ka bangin yo ka jing ro na gibreo ka ba balik dia besangi ka bagum ka jinglia ada bakala panyalam ya gibreo shu ka jing sarong yo tu ba ai bagaman ra ai ke kaman ra shibun ba ki jing pen shoy wat hadu ba teng gibreo ki kila ban le da kalenti ka badai ko malik ania safira tang ban yo ya ka public recognition kalaban create ka comparison ka jealousy kalaban create ka competition ka balang online dia po jong ka balang kabaga bible kala kran shy kumno nagartian lamasan ka ba after ngej pilas ngap ba pin sa puliru ha ka yeng ka jong pi ide man pansange ya ka bakom ni ka bakom ka ni ka practice ka bamdan ka bamyday na kaktien ka jong oblay kabalay ay kalong ba ublay u value ya ka download umday ya ka amount umday ya ka amount kabasaw habalang kadi bendon ya ka transparency ha ka bade ka jinga kamut pat ban pared yo no individual ha ka bade ka jinga ya po jeng kabalang pet bahaya kan ni bagabasan kalaban distort ka witness jeng gospel kalaban send ka wrong message bakani kalaban rasibun ki jing pang hapo ki jing syakri ki jongi kumta ha ka bade ka jing jubah bade ka jing ngalaban ong kan ni kalong unbiblical pada kaliang ga jonga ngong dadon ke bakum kita ke yang singkri ong ikinong serai speed ban sange mardor namar ka kalait nakaktien ka jong beli bu de kenuk sau press ai ka beri blue tip blue anong ipi ai ka pau kat kum kata ka bu blue temu uman na ka bentak ka kerteng bat ka jong u bat na ka tak jing mentoy jong ka jing kam ka jong pi u blei ka jing suk long na ka pi bangai bagadi ka long ka jing kerku bat sam lang ini ki kubos ku ipat kaburam barok long tang show Jesus Christ. Dangai ko dei fisi sin. Aga kerteng ke jong Jesus Christ. Bangai scam ba kan long ke jeng ko de kan ta jong pi baro. Ni se kedu pat aga we ke jeng hikai. Aga bangan juba bi ki we pat ke jeng kili ke bedang bon ba ke bang ha ban juba. Tambah ai ba kan ni ro kan long ke jeng ko na ka ban ta jong pi. Ni se share ma ko pa ke video.